ke kanhun Menteri Sarkar Meghalaya ban penkendria ia ki katuk ani ki ofis sarkar sya mau pedang mau kanu kaba haniu Shillong. Kajingtay ke Shillong International Center for Performing Arts and Culture la khamilin tib an salak ban pendap ho banaya yong mentau snem. Hashwa ba pinya sngo ya ka khubor ka ba banya sngo bhawan sha skor shwa ya ka ni ka jing pen. Namar ka jing kiu stat jong ka jing por ka COVID-19 ke benta ki ba pher jong ri India ni kan tu pi ki no snga baro ban long ki ba husiar ba don pendap ya ka jing IT ka baro arwan. Ha ka joko por ya rap lem ki we ba ki nyo e ketika kan thobru ki samla lor ki ba padeng kerta khat san hadu khat prasnem. Namar ro omicron udi ujat knyang corona ba thamai ka long ka badan kam man kit khia ba yada ila de da ka ba bot renti ekini ki lightly ki jing patha ki basuk ban bot. Deng bhai ki mask ya pa ji iwe na iwe ta sat bhai la ki kti bar ka dur khmat man la ka por. Na ka banta ki jing tip ki bakham nya ki bai de ka COVID-19 phila ban phone ki ni national helpline number not iwe are like ndai nyo pra not sau hunreu but iwe not nyo san. Ki nombor ai jing rap ki belong kerpang na ka banta ka Meghalaya ki di kini iwe not pra but iwe not nyo not. Mentapat punya sngau ya ka khubor ka babnya. Ha ka khat ndu tri ukula lingkon ka India kala kenjo sha ka lingku snem ga baningkong ha ka jing IT ka ha ka lengari banya dana ka khlam COVID-19 ka India kala dap ai hedu shis pa sar phangyo klur tli ki tika COVID ha ki benta ba pher jongkari umantri ga sarkar India ubade pe ka tanat jong ka koi ka khya umansuk mandavia min ga singno ong ba ki India kala la ban pendep ka jing IT ka hadu palat shis pa san phangyo klur tli tang hapo ka shisnem. Haka kerwa khubor jung menteri uloong baka India kala long ka nuksa ka babha khamat ka parthai haka jingi kuntma COVID ka jingi jingko jingi nong pang COVID he India ha bakhen ki lumlang kalong khandai pusaw point san iwe na ka shispa min ka singi pelat arlak nyaw hui hajar ngut ki briu ki layo thamai ukhyang jing pang corona ki belayo ukhyang omicron ki don nyaw hajar nyaw spa saw fulai ngut tat hadu menta. Ha Meghalaya shispa nyo pusaw ngut ki breu ki langat thamai ho khanyang jing pang corona min kasngi ki active cases ha Meghalaya menta ki don 1000 arspa nyo ngut nin kasngi kindai pusan ngut ki lalat na khanyang jing pang bat ki balayo jing kot barok na ka khlam COVID ha ka ni ka jela ki long prapulai hajar praspa lai pusan ngut. Ka kanhun ki Menteri Sarkar Meghalaya kala kubur ban kendria no ya ki katu ni ki ofis sarkar sya mau pedang mau khanu ka bahan ni Shillong ya ketika raila shim ha jing lang jung ka kanhun menteri ka blalong min nin ka si Shillong habai kren begino pathai kubur menteri ki kampo yeng ka sarkar jelau ba lakmen rumboi ulong ba ka sarkar ka dan jaka ka ba prapu nyau point nyau pra akar ha ketika than uong bala shim ya ketika rai namar ka jing khamnya plat asor Shillong. Ulai thuru ba ya ki maunong rim ban tai kitiki yang sarkar an sabu ha ka arpu wai terik mta ubnai kum shibenta na ka jing rakhile ka men ya ka jubilee ksiar jong ka jing yo ya ka jela Meghalaya ka kanhun menteri kala kuburu ya ka childhood development mission lani ka jing trei ban kan tiwi ka jing im jong ki khna ka bakan thupru ya ka kot ka khya bat ka puli puthi na ka banta ki to ki khna ki bam sha kan thup ha po jong ka ICDS ka kanhun menteri kala kubur ban panthamairu ya ka Meghalaya settlement of areas ban ai lat ya ki to ki agency ni ki kanhun tre kam ki bala siu teng ya ka khajna hnai ki bam la ban pandep purai ka jing siu na ki daw ki babon kani ka nyarap ru ya ka sarkar ban yo khli ko makhat ar kulur ka pisa na ka te ka thamelum khajna ka sarkar kala rairu ban penjelan ya kerta na ka bantagi samla ki ba apply kam sarkar ba ya kini kamat an sekren haka jingilang ka ban salong biang kun ka jing teng manya khunding e ya ka jing e ka ba mi nei ki jing di pin bua drugs ki pulit jong ka jila Assam ki ya kurup shibun ba ujing di bua heroin bat kila kemru ya saungut ki brio ha ka bai dei ba kani ka kam yau te jing di pin buat bat ki brio ki bala le ka te ka kam sneu la lap na Karbi Anglong Kamrup ba Dibrugarh district ki pulit jong ka Karbi Anglong kila kem ya armut ki brio min ka sngi ki bara iwei point rio kilo heroin na khoti ka badan ha bukajan la khet antat ba ka dor jong te heroin bala yo kurup kalong shipho kulur e Menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma upha ka kerwa lingba ka Twitter ha ka baula ai ka jingiro ai ki jing persang ki barat ba jong ki pulit ka jela
Hakawai pakalian ki pulit jong ka West Guwahati garchuk kila yok kurup R.sau iwe gram u heroin bat R.sau san sau kilo ganja naga than lokra ka khubor pulit ka ong baute ubrio bakit yak ti ki jingdi pin buat udai ubla yat ha kani ka jatkam menta labun bun snem kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong ka jingtai ka Shillong International Center for Performing Arts and Culture sikpak ka ba ha mau diang an salaman pendep lesi ha ubnaya yong mantau snim ka sarkar ka thmuan pleno ya ka te ka project kumshi bintana ka jingra khile ekmen ka bashi snem lenter ya ka jubilee siar jong ka jingyo ya ka jala Meghalaya uweni ka ofisar rangba jong ka sarkar ong ba ka sarkar jala kala bo e ka thong man pendep no e ka te ka project ha ubnaya yong namar ka jingkiyo jong kinong pang covid ka shong ru halor ka longgaman jong ka koi ka khia ha kini gibna gibanwan man penthi kinai ka jingya jong ka trika kata ha ka te ka project Menteri Rama ka Meghalaya konat ke sangma min kasi ula don lang ha ka program penpu penpeng ya ka shnong ha maulai kinton masar ha ka bala don lang ru MDC jong ka maulai uba te buar pathau kirang ba shnong ka maulai ringkat berki volunteer sabat nongsong shnong jong ka kintot maulai kinton masar ha ka jingkren ju Menteri Rama konat ke sangma ula penpau ya ka jingkimen ka bakrau banya don lang ha ka te ka program ka busngo bakalong ka program ka badan kam bat ka bakit jingmut shibun na ka benta kinong shnong baro ong bala terwa ya ka jingpen phu pen phiang he ki kat tu kan ni ki ken to chnong ki badan sor Shillong hatura bat hajwai da ka babu jingmut ban pen mentoy habun kiliang bat ka dai ru kum shibenta na ka jingpen kre man rakhile ka men ya ka jubilee siar ni ka jingdap san phos nam pura jong ka jingyo ya ka jala Meghalaya Menteri Rangba ula airu ya ka jingiro na ka benta ki volunteer ki bela shim ya ka senjam ban pen khu ya ka wa saulong ka balong kongsan bhan na ka benta ka te shnong bar ki than ki ba marjan ula pen benaru ba ka sarkar kan krishan pisa R.san lak na ka benta ka te kam ka chungki ula bernap shushu ta ka baong ba an sakan thop ya ka wa saulong hapo ka project trekam ka bakerpang ban penne pensa ya ka jing khu ki chungka ka secretariat jong ka yeng darbar thau ain ke jila ka lek menni ka jubilee siar jong ka jing yo ka jila Meghalaya ha ka phlau jong ka office trikam jong ka ha ka arpui trik menta ubnai henry an penong ya ka program ka barit kat kum ki kindon trikam covid-19 banyada na ka jing sapriang jong ka klam ulam phang jong ka yeng darbar thau ain ka Meghalaya uba met ba lingdo uong ba an sabut renti ya baro ki kindon kat kum balap tha da ka tanat jong ka koi ka khia ha ka baringkong la thmui ka program le kemen ka bahe hendai menta anam la ban le kumta namar ka jingnang kiu jong ki breu ki bangat hau khnyang jingpang corona ha Meghalaya uba met ba uong ba ka jingle kemen kan long baro shisnem bat kam dei tang ha ka arpoi terik ukula lingkon an sapan her sandli ki ling soin Rafael harajpat ha ka sngira khile kemen Republic Day jong ka India ha ka por ya parit ha ka arphundu tarik mentau banai habai kren bekinong pathai khubor UPRO jong Indian Air Force wing commander in Ranil Nandi uong baya ka MiG 29K but P81 jong ki shipai an pan her ha ka style palatip kerteng kum ka Varuna yekiling sun thama 17 Jaguar an pan her ha ka takar kom man punan dori number hinyo pusan ka badai shibinta na ka jingne kemen jingdam hinyo pusan snem jong ka jingyo lai luai kari na ka jing sinsha nungwe ka jing pun ka ba ithyang tamman daw snem ha ka sngira ke Republic Day harajpat kan day ka jing pun her ya nyaw santali ki lingson ki ban kanthop ki lingson jong baro lai kan hun sipai ki sipai ringkaw ki army sipai duriaw lani ki navy bar ki sipai sun lani ki Air Force ka to kani ka khubor klakot bar kalawan shpina ka All India Radio Shillong sngob haban apat mata sai ka program ka banbon